Ha kine ki sngi la mih kawei ka video bad ka jingpynrem kaba jur na ka liang ki paidbah ïa une u briew ba la jrong kti jrong kjat haduh katta katta bad ym dei ba u shu jrong tang ka kti ka kjat ruh, hynrei u la jrong palat ruh u thylliej jong une u briew ha kaba u la bok bad thap ïa uwei u driver kali kaba dei ruh para doh para snam jong ngi. Bad une uba jrong kti jrong kjat bad jrong thylliej ruh nga ngeit u dei u para doh para snam jong ngi. Haba ngi sngap tang na ka ktien ba u kren ruh ngi la sngewthuh u dei uei. Hynrei ngam lah ban shu peit bad sngap ïa kane ka bynta. Namar bunsien hi nga ju shem ba ngi kum ki para doh para snam ngi shait nud bad leh ba heh beit para Khasi lada dei ha kano kano ka bynta ruh. Khamtam lei lei kito ki briew kiba don ha ka bor bad kiba don jingïadei sop sop lei bad ki dei san snem. Nga ju shem bha ba ki shait ak leh heh met bad ak khla bha ïa kiba duk ba suk, khamtam ïa kiba rit ba ria, kiba bieit ba them bad khamtam lei lei ïa kiba lui lui. Tang kane kawei nga shu kwah ban ong bad pynpaw hangne, khamtam ïa une u briew lane une u guys ba sngewbha ban pyrkhat bunsien shuwa ba men kren da ki ktien sih bad shuwa ba men jrong kti jrong kjat kumne ïa ki briew madan. Lada la sat bad kiew BP u riew madan ha kawei ka sngi, ma me bad ki briew baroh kiba don ha ka bor, ïoh me shu ang lyngngoh bad sah ha ka lyngngoh. Wat mut tang ba me dei uta u pulit ruh men sngewbha heh bad leh ba heh kumba me mih pyrthei shuh. Bad wat mut tang ba me don ha ka aiñ men leh ba heh. Bad wat mut tang ba me don ha ka aiñ men leh katba mon. Ne me don jingïadei bad ki lei san snem. Da husiar ma me bad ïa kane ka dur bad ka video jong me la dep ïohi lut da baroh kumno me leh bad kumno me kren. Wat mut tang ba me dei uei uei uba ïajan bad ki high level men leh ak khla kumba me mih pyrthei shuh. Nga pynrem jur ïa kane ka jingleh jong me. Me dei ban leit pan map shisyndon bad me dei ban leit siew mynrang khmat ïa uto u driver sumo uba me la ktah kti hi ruh ïa u. Bad ka aiñ ruh ka dei ban kem syndon ïa me bad ka dei ruh ban pynshitom tyngeh kum ïa me u jait briew. It's okay, it's okay, bro. Ka kali number nga. Kumto phi leh. Tang ba dei riew paidbah phi leh kumto.